Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nega app na ka Play Store. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit ha, benar kam, daka Oswell Soup, hilaban yo na barok kidukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ka jingsio ka barik but hila ban layu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kajing jelai jungi bar jala ki barung syakni ke jala Meghalaya kalapelong ke Khasi Hills Autonomous District Council ban batha ki dorbar hima ki dorbar raj mat ki dorbar snong bakin chim jikhen ya baro ki bar jala ki barung syaki snong ki thau u Deputy Chief Executive Member jungi Khasi Hills Autonomous District Council uba PNCM ulongru bagi dorbar snong mat ki dorbar hima bagi dai ban bu e register bekerpang ban lum ki kerteng khanang ban tip ya rung kami jungi bar jala ki basuan bela bat ya ki basa awai kawai kalong kasi kung di kalasya may kawai ka rai kawai day bat kajing jilay than iba na bar banwan runga po ka di kasi ka tungi kumbang itip baha bagi isang bahalang baros kata ki saya fight ya ka ILP ban sif ya ka identity ka tungi ndai pending ya ka ni hadu menta central government kampat le tinagayang tungi kum ka step committee bagi dis council ngilarai ba hadin baka BAB kala bundli ki points ka bala buda kalian ka home ministry ka bakan simpor kandiat tina kalian jongi ngila rai ha ka committee ba hakini ki a ki ba don lupa kana ifi kum ka ilaka administration act kadon ka appointment and succession of chief and headman act 1959 gidon ka KHDC melim appointment of CM Deputy CM Hima Khairim Hima Maharam kiwi lengba kini ki ak ngin wanra ya ki amendment ki bayade bat ka kumnu karun kami de bandon ka jingkai bapiang ka bamut habarung ha ka right ne ha ka hima ka de bandon ka tu ka ne ki certain regulation ki ba ki hima ki haban terikam kat kum ki an ki jongi habarung hasnong habasyong hasnong pada video undang tri sorkar lane video undang tri bela dei bandon katu kat ne ki rukom terikam ki ba urang padong urang ba snong wahaban pendep kat kum ki a ki rules ki regulation ki jongi barkani kan rap sibun na ka benta jongi ban check ya ka jingrum kertep ka bagi ong influx haupun usam jongka district council ke jongi for example menta kumbasnong lada ka maintain ya ka village register let's say kalong mandatory bakawai ka snong ka di bantuan ya ka village register kenang ban sutu hang ni mano ki badiki nong song snong ki balapura hang ni mano hang ni ki bawa si wan tangkum ki level kenang ba lada hagi ki department juga sorkar lagi wan hang ni kum ki level kenung nak ban isu kanu ka kenja jing pen shisha ndeken long purely tangkum ki lewa tenre ladang yim don ki an ki basai kan kampen sitom iki sinong kum ban pentri kam bal kan kunjul kan kampen sitom ki bor jong ka ain ya ka bani trilang bat ni lada kam don ka an ki basai tadarong larai ba din wanra amendment hagini ki existing act and regulation kapaya day ban check akaji day bakaji influx hapo ka request ni kejongi